Ka HYC Northwest Kasil District kalayo ia ka jubab RTI na ko office jong UEE PWD Mairang East and West Kasil District halo ka jingpen trade torti ya ka surok Mairang bypass ka ba 8 kilometers da ka company RLT Construction. Kumba ka seng kalalap dala ki jong ki khman ya ka jinglong jingman jong ka te ka surok bat kumba ka long menta ka te ka surok kalas dang manjot bat ban pra man la ki jaka. Kaseng kalaong bakalong kabasngu thamula mamantaya katay ka surok layo i balas dang banserdep hakikat tu kat ni kijaka balajon. Nakaliang jong kaseng kumalapan pau syakilat patay kubor bakan sa mudui sendon da ka PIL syak yeng bishar jong ka jala bat mentah kadang penkre ya kikot kisla banle syak yeng bishar badan buram. Hakajuk opor kaseng kalabu ya ka jingken tho sya Deputy Commissioner jong Eastern West Kasil District Mairang bat kerpat ya u ba untukular lem halo kani ka jing trade torti ya katay ka surong. Nakaliang jong Deputy Commissioner ke Eastern West Khas Hills ulashim kia ya kani da ka bakhot sendon yau EE ka PWD Mairang Division rengkat bat ya kaseng. Ha ka jing ya kenduk lang jong kaseng UDC rengkat bat ka office PWD kilashim ya karai banlit inspection sendon ya ka tei ke surong bat ka tarik kan long ha ka khandai tarik jong u no pra araja arpuar. Nakaliang jong ke HYC ka aikub leiker pang yoba W Nongsi Deputy Commissioner ke Eastern West Kasil District halo ke jing shimkhia jong u ya kani ke jing repat jong kaseng banlit jingo sendon ya katay ke surong. Kaliang ke New Tribute Council Northwest Kasil District hadin bagi leyo ya ki kot ki slak bebyang ha ke badai ke jing pan jing tip ke jongi ya ke jing pentrei ya ke surok Mairang bypass ke 4 kilometer tam. Te hadin ba nakalian jongi kum kaseng leyo ya ki kot ki slak bebyang na ke office jong u executive engineer Mairang. Te ka jing yo jongi ya ka jubab bat ka jinglong jong surok ka pher bak lebak te ladangin pet ya ka jinglong jingman jong te ka surok kalong ku isang sat haduk kata-kata bat kata kalong tang hadin kapor ka bakhendiat kamutang hadis chisnam tang hapo chisnam ngubur manong ka surok menta kalas dang manjot hadi babon ba kicaka te nakalian jungi kum kaseng ngi lakran sai naduk bangi lapan mi hakilat patai kubor hakini ki kendiat teyo ki baladap hadin bagi liyo ya ke jingtip ha ke bede bat ke jing pentrei kene kusurok nakalian jongi kum ka HYC Northwest Kasil District ngilapan krek ya ka PIL ban mudui persya segi jing pisar ke badon burom jong ka jala ke jongi halor ke te ke jing pentrei torti ya ke te ka surok Mairang bypass ke 4 kilometer tam ai kadba ke jing penkrek ke jongi ya ke PIL kadang ya hikmat bat mental ada pinyat ya ketika surok Mairang bypass ngiyui ba kaladon ka jing sedang ban serdap hakikat tu kan ki benta ya ketika jaka kabala jot bat kabala pra te om dei tang kata nakaliang jungi kum kaseng ngim kwa ya kaban su khnyum lan ngim kwa ya kaban syong haying harai ha kaneka tayo kabala dap nakaliang jungi kum ka HWC ngilayo ro banbu sendon da ka jing ujor ha u Deputy Commissioner jong ka Eastern West Kasil District isar W Nongsik IS te ha katay ka jing kenduk ke jongi na liang i sar DC iklam don te ngiyok pat ban kenduk ha i Additional Deputy Commissioner isar Nongbri te nakaliang ka jong ka office ke jong Deputy Commissioner kila simkia ya kene ke jing ujor ke jongi halor katay ka jing traitorti ya katay ka surok bat menta ka singi arpu pratarik jong mentau benai November na kaliang ka office ke jong Deputy Commissioner jong ka Eastern West Kasil District kila khot ya ka seng ban wan chapo ka office jong DC ban yo ban ya keren ban ya tai rengkat bat ka PWD department bat ka office jong DC rengkat bat mangi kum ka seng hi barok kawai te ha ka jing ya kenduk ke jongi menta hakana ka meeting ya ka nakaliang ka office jong Deputy Commissioner kala khot yang ngi rengkat bat ka di department hakana ka jing ya keren ke jongi ngi sim ya karai bat kata kalong ba nakaliang jongi kum ka seng ni kwa ban don sendon da ka inspection lani ka jing like jurip sendon ha ka te ka jaka bat ya ka te ka surok ka blak pentrei bat kumbalong mentak sedang ban jot nakwe ka jaka chukwe ka jaka te hakana ka jing kenduk ke jongi kum kinailam jong ka seng ka PWD department bat Deputy Commissioner jong ka Eastern West Kasil District nakaliang ka office ke jong DC ngila simlang ya karai bat kata kalong ngin yo ban lek sendon ban jurip ban jengok ya ketika surok kata kalong ha ka khandai tarik jong Desember
mentau senam bat kata kalong katai kuai katayo ke bansawan te na kalian jongi kom kasangi ai khuble si bon ya ka office ke jong u deputy commissioner khamtam isa W96 IS ibal simkhia ya kene kam nangta ya ka piludi department hi borok kawai ba phile ya corporate lang ban ngikum kaseng ban dan sendan da ka joint inspection na kamta ban lai jingo da lagi jong ki khmat ban lap ya ka jing sisa kumba kalong